Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Umngi Winter Beach Festival ha ka 12 bad 13 tarik u January 2024, ha Dangar Balat, East Khasi Hills District. Khyndiat sngi hashwa ba ki paidbah ka ri India hi baroh kawei kin jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar Lok Sabha, ka BJP hapoh ka jylla Meghalaya ka la pdiang sngewbha ïa ki riew rangbah kiba wan ban pynïasoh ïa lade sha ka party. Kine ki riew rangbah kiba la wan ban pynïasoh mynta ka sngi, ka 9 tarik u Kyllalyngkot, ki kynthup ïa u Doktor Wansaiñbor A Lyngwi na Sohra, u Bah Meyalam Kharmalki na Upper Shillong Sawmer, bad u Elnathan Ryntathiang na Umlyngka. Ïa kine ki rangbah la pdiang sngewbha sha ka party da u nongïalam ba la slem bha jong ka party, uba dei ruh u Myntri Sorkar u Bah A L Hek, ha ka jingdon lang jong kiwei de. Kumjuh ruh ïa i Bah Hek, Minister, ba ngi la don lang ha ka KSU mynshuwa, nga dei u ex General Secretary jong ka Central Body KSU, ba ngi ïa shong thait ryngkat bad i Bah Abul Lyngdoh ha ka snem, ha ka por ba ïaleh election, ngi shong thait lang noh ïa noh. Te shu khana khyndiat hi ïa kaba ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Nga tharai la kham ñiar hapoh ka KSU ki nongïalam kiban shah shitom bha kum Bah Abul bad nga, ba ngi dei ki nongïalam kiba neh slem bha hapoh ka KSU haduh ngi la shong thait. Te nga la long u General Secretary jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ruh ka jong ngi, jylla Meghalaya. Te nga la long u Joint Secretary jong ka North Eastern Region Indigenous Student Federation, ka seng ba don mynshuwa. Nga la long u President jong ka All India Student Federation. Nga la kit bun ki kam, kiwei ki seng de. Te kita ki dei ki seng kiba kham paw mynshuwa. Te ngi la ïaid lynti bun hi kiei kiei, ha kaba ïadei bad ki election kiba la leit. Ngi la long dkhot ha ka ARMS, Alliance for Reconstruction of Meghalaya State. Ngi la pynïakhun katto katne mynshuwa ïa ki briew. Jop tang i Bah Adon Kupar Shylla. Te nga la long ruh convener jong ka Ri-lum Youth Front. Ngi pynïaleh ïa ka election MP ïa i Bah Dominic Roblin Nongkynrih. Ïoh tang 3000, nga da sngewsih bha. Ngi la kang kylleng kylleng, ngi la pyrta, hynrei ym don ba sngap ïa ka jaitbynriew ïa ngi. Te ki sngi ki por la nang ïaid te nga la mut hi ban rung ha kane ka seng mynta la katto katne snem, la ïakynduh teng i Bah Sanbor ruh, hynrei imat kam pat dei ka lad lynti, te khatduh ïakynduh biang i Bah Hek, please sha ka lad. Mynta ka sngi ym shym poi pyrkhat hi ban ong ban wan rung noh hangne. Ngi ym mut ban sa leh pat. Te hynrei kumba shu ong noh sngewsynei, nga hap ban ïeh noh ïa kita ki nongpang shiphang kin hap ban ap hi sha Mairang. Te hynrei nga shim ïa kane ka lad, ngan leh noh mynta ka sngi ban rung. Te sa leh ka kam la jong ruh kam da pher. Te nga i katba nang mih ki sngi ym don lynti kumwei. Ha ki jinglong briew ngi ïa ap ïa kiei kiei ban khmih lynti kano kano. Haba ngi i ba ka Congress ka la nang hiar, kam don lynti shuh ban ïa rung shane shatai. Te ha kaba khatduh ba ngi i ba ka BJP ka jop biang ïa kito ki jylla artylli, Rajasthan bad Madhya Pradesh. Te nga ong ïa kine ki paralok ki bahaïing jong nga, nga ong em la dei noh ban ïa rung ha BJP, ym don lynti shuh. Man shu ong noh ban ïada ïa ka jaitbynriew ruh, haba ngi ïa don ha kajuh ka ïing, ngi ïoh beit ban ïakren kum shipara, kum shihynmen. Kumba i ong i kong mynta ruh ban ïakren nabar kam dei kaba suk. Hynrei haba ngi don ha ïing ngi ïoh ban ïakren, ngi ïoh ban ïakyrpad, ngi ïoh ban ïasyllok. Kaba kham bha ban tei ïa ka ri India baroh kawei.